Hello friend Kumno fi ia long ngan peni ia fi hangne Kumno ba fen ai voice. Hello perlok hakane ke video ngan pen fi Kumno ba pen ai voice ki text jong phe ban pen kam di ki website ba pher. Aleng ini pe hakane ke video la da pe don interest ban edit la ne pe don interest ban edit ki funny things la ne ki edit ki ba funny ma hakakten ka se bat phila ban pen krane ke hakikten jantia hakikten English. Kawe ngan suwa ngan le chikane ka tutorial em kawe ngakwa ban batai phe don arja ki text ki ba popular bha ki voice mta ta de u sound of text but we de u ba popular bha de u 11 lap hang ne ngan pan e phe khindet phang u we 11 lap but we u sound of text pe ki video step by step phin step ye ai ka jing thmu le ne u nong batai u don kamban pan sha je phe ki nong pe don chibon ki website le ne ki jing ai ki text ki ba don hagi website ki pher ma phila ban pendon kam gino ki AI voice le ne ki dokino ki text jong ki website ki ba phikwa ban pendon kam ha nga pad hang na nga pen e phe tang arjat ki ne so on be u Google jong phe kum ne le ne phila ban on yu Chrome browser sa search ki ne ka 11 lap hang te ma search unu 11 lap ba phu e ha ku Google ne ha Chrome browser na ta sa le ha unu 11 lap ba phu e kum ne anda phila poi hang ne wat am bakla ban page ye kane ka symbol ka ba phu e hang ne 11 lap phu e ban wi ini profile e badon hang ne ro to unu 11 lap hang ne nga san au yo unu 11 lap de tang na ka daw bang burom don be ki bom le school na ki bom yo pisa ban ple school na kata ka daw nga san au yu ne khnang ban pen i ki step by step khnang bakiru kin tip la da ki page ikene ka video nga karpa de kita ki ba yele school mo ba ngide ban yarap kaliang na ka benta ka jong ki mo ki bom siang thu la na ki bom nang ye ka ten parang thara ki long kum tang ngide ban burom ye ki mo namar ba ki mi lat ban le school to wat om kusla nga san au yu ne de tang na ka benta jong phe but yang ini le basic tutorial sampai be ki video step by step sele hekane ka start free kumba phu i hang ne padam baklama namar ngala depan namar ngala pan i kene ka video step by step ngai scam pin nam bakla bat pin nang he hang ne anda pila poi hang ne em ka pan i phi hang ne san up with kokil hang ne phi ha ban tho yu email dong phi tho yu email jong phi hang ne anda pila de ban tho yu email jong phi hang ne sa tho pat de ka password jong phi hang ne kan ma bhai ka password jong phi anda pala depan bu yo password jong phe hang ne tik ye ne button iba phi yo e hang ne ne we but ine we don art liki button hang to phila ban tik hang to bat nang ta sa sign up hang ne anda pala depan tho yo gmail jong phe hang ne lada phe la depan tho yo gmail jong phe phiklet le ne phikum erase u Chrome browser le ne yo kokil jong phe phila ban sign in hagane ka already sign in ngan sign in hagane ka already sign in namar ngala don yu Gmail account balok endeng batang selo log out ban pen ip anda pada de bantan ini hukum ne hang ne kapan ip kum ne kendian hang ne start to type or paste any text you want to turn into lifeless speech hang ne phap ban text kum ne pengan anak sama kum ne hello friend kum no long pe anda pila de ban tho kum ne hang ne em phap ban ai ke ne ka generate speech hang ne kene ka generate speech ba phi i hang ne phila ban chen ye kene ka voice jong phe hang ne anda phila de ban ai hang to narrator uba popular bha hang ne ude u adam mo kulong kum ta ude u adam phila ban chen ye kene ka voice jong phe hang ne chen ye kene ka voice jong phe ha ne ibenta ba phi i hang ne sa select ye kine ya kino ki voice ki ba phi sia tanat nang ne phila ban try kine baro kine badon hang ne anda phila de ban ai ki de kano em Assalamualaikum ne natasa generate ye ke speech jong phe hang ne ke batak jong phe hang ne anda pada depan text a generate ka kum ta Hello friend Kumno fi ia long menta. anda pada depan le ka kum ne sa download ka ha ini ibenta iba phi i hang ne kum ta
Anda kalau download pe kalau download phila ban edit ikai po up alight motion jong phe. Ban edit po up alight motion jong phe ki one bait hapo kine ki icon. Ngan ai kene ka new layer mo khnang ban pen i phi tang i kataro le kene ka plus icon kum ba pio e kum banga ong lada phika ban edit ik to ko voice le ne plus icon ni ba pio e hang ne ni plus icon sele kene ka audio ko ba pio e hang ne le kene ka audio barabor ki new thing le ne ki jing download ki ba thama ki one ba sekali yang komun kum ne pe kene hang ne ke dei ka to ko banga download la to up elwin lab. Hello friend Kumno fi ia long minta. Sngew. Anda bila kuat ban edit lene pi kuat ban edit iki funny thing lene check ki mo kilong kum ne hang ne ngan pen e pi sa way le biang ha Google jong phe lene ha po Chrome browser jong phe search hang te ye ka sound of tag une sound of tag ki breu ki kham edit bha ha ka jing wan jong ki bakhia lene ye ki bit ki bakhia barabor ki ju pendon kam da une ngan anuk sai pick away climb board edit lane introducing my best friend in my WhatsApp number lane happy birthday to you lane kino ki wachiba pikwa ban penkren ha de ha une sound of text lebe ha une sound of text une sound of text ude une website ba pio i hang ne le ho to web ba pio i hang ta hang ne ro de da ka jing text anda pla de ban text sa try hang ne pe text ha ne bentai ba pio i hang ne pe bhai kini ki video la nei kini ki tutorial ma text hang ne pan ki de tang dik english ma ki ba kene ka website ka pronounce bha de tang dik english la da pikwa de ka tin khasi de how to ilwin lab anda phila poi hang ne sapai bha hang ne ma ngan batai phi hang ne khindit kum ne kene ka de ka text ka ba phi text hang ne ka kertang edit jong phe bat ban bu apu up alight motion kene pat de ka de ka voice phila ban select hai ne button nang ta sa ai ka voice jong phi hang ne kat ka ba pikwa tang ba barabor nga use the new English United States ma kilong kum ta text ka ngan ai example lang phi hang ne khan board edit kilong kum ta ma khan board edit kum ta nang ta sa submit i ne bentai ba phi hang ne submit hang ta se check ka hang ne pe ka la download try what am klet ban scroll ka ne ka screen jong phi anda phila de ban text hang ta phi hang ne ba ka pen ini play button but ini download button phila ban download i ka ne ka kerteng jong phi kum ta anta phila de ka ban download sa ngan pen phi khendit kum no ba pen kam le ne ba pen singa thu i kita kene ke de ka video ka ba phi edit hang ne pe ngan pen phi shwa ban wan ki bit ba khia ki kita ki bit ba khia ki de kum ki ne pe ki jing chen jong ki dor pe hang ne phya ban bu ik kerteng edit jong phe la dip ka ban bu ik kerteng edit jong phe le he ne plus icon kum ba phi is at ik to ka text ka ba phi download ne ka jing edit jong phe le he ne audio ba phi hang ne na ta sa barabor ki text jong phe ki ba phi download ki ban be sekaliang komun kum ne le he ne ka bentak ba phi hang ne ka ne ka bang download na to website sound of tag ma sele itu plus icon pengen play ke ne ma edit sngew anda play de bang ta phila ban tho ik kerteng jong phi hang ne le ini plus icon so tho ik kerteng jong phi hang ne phila ban chen yu no phone ba pikwa hang ne chen yu phone jong phi hang ta ai phone jong phi kum ne he ne plus icon ini color ba phi hang ne ai udu kono color ka ba pikwa le he ne tick button le da pikwa ban ai ka tang kum ne ru long he tang ba wadam klet ban at pade yu wadam klet ban at pade yu long shadow hang na le ek ne at effects at effect hang ne ba kerteng long shadow ne ude long shadow ai to long shadow so le ek ne alpha kum ba phi yo e bang ai ke ne alpha shadow ban da kod be kum ne na ta onda plet ban ai ke ne alpha se le ek ne search ba phi yo e na ta ai ka khendit kum ne ladap ka ban bu da ulok ko je ke ne tek jong phi ha ban trimika har kat ke ne music jong phi ma trimika ha ini bentai ba phi yo e trimika kum ta edit
nang iskam tang pan ai nuk sai pe kumne ru thrai plastic thu hi ke ngamut ikene mo edit. kene kwe le dang pan snap ya pan bu yu logo hangne ubelong circle de kedor jong phe po hang ta nang ta sabu ikene ke ketang jong phe hang ta nang ta sa penmove yu tau logo le na yu tau watermark jong phe shwa ban po ikene ki bit ki bakhia shne barbor une sound of tech ki bru ki pendon kam ba ju hangne tang kini ki video le na tang kini ki tutorial bakhin jong aparlang ngin sai kendo le na ngin sai syampat haki wepat kinak tutorial jong ki bandang pynmih kublasi boni phe